Haba pyrshang ban wad bniah kiei ki syiem kiba nyngkong duh hangne ha Ri Khasi bad Jaiñtia ka jong ngi, bun ki kot ki sla nga la pule bad nga la pyrshang ban peit kawei hadien kawei. Bad nga lap ba kiba bun hi ki nongthoh jong ka Ri Khasi kiba mynshuwa ki batai ïa kane kajuh kaba ngan ïathuh ha kane ka video kaba mynta. Haba pyrshang ban wad ïa kine ki syiem kiba nyngkong, ym shym la shem ïa ka jingïathuhkhana pateng kiba ïathuh ïa ki syiem kiba wan kiew nyngkong eh lane kiba long syiem nyngkong eh ha kine ki lum Khasi bad Synteng. Hynrei na ka sur jong ki nongïathuhkhana bad ki jingïathuhkhana pateng kaba ki riewtymmen ki ïathuh, imat ba ki syiem kiba nyngkong duh hangne ha Ri Khasi bad Jaiñtia ki dei ki syiem Malngiang, kiba la duh noh la bun spah snem mynta bad ki long ki syiem kiba rim tam ha kane ka Ri Khasi baroh kawei. Kane ka jait syiem ki ong ba ka mih hyndai na ka sniang. Ki syiem Malngiang lane kita ki syiem ba la khot da ki syiem Madur Maskut, hyndai ki long ki syiem kiba khraw bad kiba donbor shibun eh hangne ha Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ki briew ki khot ïa ki mynta kum kita ki syiem Blei, bad ka hima jong ki la ong ba ka ïar naduh Damera Nowgong, ka bynta kaba shatei lyngba ki lum Khasi bad Synteng haduh sha Kuwaiñ Sylhet kaba shathie. Bad ki ïathuh pateng ka la kynthup shisien ïa ka ri Synteng baroh kawei. Ka nongbah bad ka kut jong kine ki syiem ka long halor u lum uba hajan shaphang shatei jong ka jaka kaba ki khot mynta ka Ïaw Daija lane ka Ïew Dija, kaba don mynta hapdeng u 9 bad u 10 mail jong ka surok Jowai kaba na Shillong. Hajan kane ka jaka ka don haduh mynta kawei ka maw kynthei kaba la ot dur kum ka pliang. Bad ki ong ka syiem Malngiang hyndai ki ju pdiang ïa ka khrong ïew khrong hat ha kane ka pliang maw. Tip kane ka jait syiem ki don ki jingïadei ne em bad uta u syiem uba ki jingïathuhkhana pateng ki ong u long u syiem uba khraw shibun, uba ka hima jong u ka ïar shaduh Ri Dkhar, bad uba ka mahadei jong u ka thang ïap ïalade ryngkat bad u Raitong ha u lum Raitong ha Bhoi. Ka jait Malngiang ka don kylleng ka ri mynta bad kawei ka kpoh jong ka ka long ka syiem ha Mawsynram naduh ba la seng ïa kata ka hima. Ha ka por jong u Markuhaiñ u syiem Synteng, kata hapdeng ki snem 1516 bad 1532 AD, ki ong la don u syiem Malngiang uba kyrteng u Mailong Raja, u syiem uba sian bad uba khraw uba donbor shibun eh. Ha ka por une ki khun ki hajar jong u kiba shong khap hima Synteng ki shait ïa ka ja man la ka teng, bad ki khun ki hajar u syiem Synteng kiba shong sha kita ki thaiñ. Kumta ha kawei ka por u la kyrpad ïa ki syiem Synteng bad ïa kiba khraw basan jong ka hima Synteng ba kin sngewbha ban ïawan sha Ïaw Daija, khnang ban ïoh ïakren pynbeit ïa kine ki jingïakaja bad ïa ki pud ki hima da kaba suk bad kaba bha. Hynrei ynda ki Synteng ki wan, u pynïap ïa ki baroh, bad kane ka jingleh shukor u Mailong Raja ka la pynbitar ïa ki Jowai haduh katta katta bad ki la leit sha Madur Maskut ha kawei ka miet bad ki la thang ïa kata ka kut. Ki la pom ïa ki briew jong u baroh kiba don hapoh kut bad ki la pom ïa u ruh ha Lad Mawdmai. Hadien une u syiem Mailong Raja la ong ba la don sa uwei pat u syiem na Malngiang uba kyrteng u Kyllong Raja. Une u long u syiem uba shlur bad uba phylla, bad um ju donkam bun ki shipai haba leit ïaleh thma, namar ym ju don kiba lah ban pynïap ïa u. Ka jingthrang bad ka jingïaleh jong u ha ka jinglong syiem jong u baroh shi lynter ka long ban pynkhraw bad ban pynïar ïa ka hima Marngiang haduh ban da tap lup ïa ka ri Khasi bad Synteng baroh kawei. Namar kata u la ïaleh thma bun bun sien haba ïadei bad u syiem Synteng bad haba dei pat bad u syiem Shillong. Ha kawei ka thma bad ki Synteng, u syiem Synteng u la ïoh pom tukra ïa u bad u la bret ïa ki kti ki kjat jong u ha la ka jong ka jong sha ki saw lyer. Hynrei ha ka step kaba bud ki Synteng ki la ïohi ïa une u syiem Kyllong Raja ba u ïaid ha ki dong ki lad baroh ban syntiat ïa ki nongshun. Kumta kine ki Synteng ki la lyngngoh shibun eh ïa ka longbriew u syiem Kyllong Raja, uba la ki pom katno katno ruh um ïap satia bad u ïai im biang. Bad ki syiem Synteng ruh ki la sdang ban shitom jingmut shikatdei eh shaphang une u syiem, naba u ïai wan hiar thma ir shi ir ïa ka ri Synteng da ka jingthmu ban dakhor lut ïa ka. Te ki syiem kiba khraw ba san ka Hima Synteng ki la ïashong dorbar bad ki la ïapyrkhat jur da kumno kin leh bad ba lah ban pynïap duh ïa u. Naba tang ka jingïap duh jong u ka lah ban pyllait ïa ki na ka jingma baroh. Ynda ki la ïapyrkhat bad ïai pyrkhat hangta, ki la ïakut jingmut lang baroh ba kin wad kawei ka samla kaba bhabriew na ka hima bad ban phah ïa ka ban leit long tnga jong u Syiem Kyllong Raja. Ynda ki la shem ïa ka briew kaba katkum ba ki kwah, ki la ïasuhbuit bad ka ba kan leit sha Madur Maskut ba kan riam kan beit bad kan ïaid kai ïa ka ïew ka hat haduh ba u Syiem Kyllong Raja un da ïohi ïa ka. Bad lada u syiem u leh bha ïa ka, ka ruh kan leh bha kylla ïa u. Bad lada u phah kylli ïa ka, ka ruh kan treh ïa u. Bad ban ïasylla ruh bad ka ba ynda ka la long ka tnga jong u kan wad ïa ka daw ha ban da shem da kumno ba u syiem un dang lah ban im pat haba la pom lyngkhot lyngkhai ïa u. Ki dang kular ba kin ai spah ai hajar ïa ka katba ka mon lada ka lah ban shem ïa kane. Nangta ki pynkup pynsem ïa ka da ka jaiñ bha suda bad ki la phah ïa ka sha Madur Maskut. Ynda kane ka samla ka la kohnguh bad ka la ïaid shapoh Madur Maskut. Kane ka samla ka la ïaid kai ynda la poi hangne ha Madur, ka la ïaid kai ïa ka ïew ka hat baroh kum ki khun binong bishon bad ka khun bhabriew i mei kaba ym don jingkhuslai ei ei ruh. Ka da ïeng kai shipor arpor ha kawei bad ha ki ar tylli ki basa. Hamar kane ka por u Kyllong Raja u wan kai sha ïew bad u tang shu ïohi ïa ka na jngai. U la ithuh shisyndon ba ka long ka samla kaba bhabriew bad kaba don burom. Nangta u leit tur shajan bad u la kren bha bad ka. Bad haba u la shem ba ka ruh ka ïap mat ïa u, u pynpaw ba u mon eh ban leit shong noh bad u. Hadien kata kane ka samla ka la ïapoi kha bad u bad ki la pynshong ïa ka ha Madur. Ka sumar ka sukher ïa u Kyllong Raja kum ïa u tnga uba ïeit thep mynsiem eh. Kam ju pep kawei ka sngi ruh ban siang ïa u da ki tin ïeit tin don akor bad ban pynpaw ba ha ka pyrthei ka long kaba dum tlip tlip ïa ka haba um don ma u hajan. Kine ki jingleh jong ka baroh ki la pynjuh pynjan bad pynbuaid ïa u haduh katta katta, ha kaba u la kham shaniah ïa ka ban ïa kano kano ne kano kano ka briew ha ka hima jong u baroh kawei. Te ynda la ïohi ba ka jingïeit bad ka jingshaniah jong u syiem ka la ih bha ha ka, kane ka samla ka la ong ïa u ha kawei ka miet ba ka la ïohsngew ba ki briew ki ong ym don mano mano ba lah ban pynïap ïa u Kyllong Raja, wat la ki la ïoh ban pom tukri tukra lyngkhot lyngkhai ruh. Nga te ngam sngew lah ngeit ïa kane, ong kane ka samla. Ka jingïeit ka la shet kylla ïa u Kyllong Raja ha kata ka por da ka jingphuh samrkhie rymmuiñ. U la ong ba baroh kaba la ïohsngew ka long kaba dei, namar ym don uba lah ban pynïap ïa u lymda tip hangno ka jingim jong u ka shong. Ka jingim jong nga, u ong, ka shong ha ki snier jong nga, bad namar kata nga dei ban sum bad ban sei ïa ki snier, ban sait ïa ki man ka sngi ha wah shuwa ba ngan bam ja. Haba kane ka thei bhabriew ka la ïohsngew ïa kine kiei kiei baroh, ka la leh mynleh kum kaba lyngngoh eh, bad kumba kita kiei kiei baroh ki long tang ki puris kam kai. Hynrei ha ka step kaba bud ka la phah ktien marmar sha ki syiem synteng ba kin phah sha ka uwei u briew uba sian bad uba lah ban shaniah. Ynda u briew u la poi, ka la ïathuh ïa kiei kiei baroh kiba ka la ïohsngew na une u Kyllong Raja u tnga jong ka. Bad ka phah ïa u ba un leit ïathuh ïa kita kiei kiei baroh sha u syiem synteng, bad ban ong ba kin phah briew shisyndon sha Madur ban syntiat ïa u syiem Kyllong Raja bad ban shim ïa ki snier jong u ha ka por ba u sum. Hadien katto katne sngi ki synteng ki wan poi sha Madur bad syntiat ïa ka jingïaid jingïeng u Kyllong Raja. Te ha kawei ka sngi katba ki synteng ki dang ïarieh ha kawei ka khlaw kaba don harud kawei ka wah, ki la ïohi ïa u Kyllong Raja ba u wan sha kata ka wah, ba u sum bad ba u sait ïa la ki snier. Kumta, katba u syiem u dang buh ïa ki snier halor u maw bad u dang sum ïa lade hapoh wah, uwei u raliang uba mih kynsan bluit napoh khlaw u pom ïa u, u shim ïa ki snier bad u pom ïa ki tukri tukra bad u ai bam ha ki ksew. Kumta hi u syiem Kyllong Raja uba ki khot ruh u syiem sait snier u la ïap duh. Bad ki synteng ki sa wan jop bad wan dakhor ïa ka hima Madur Maskut baroh kawei. Naduh kata ka por ki ong ba ki jait syiem marngiang ki sakma ïa ka ri Khasi bad Synteng baroh kawei. Ki tymmen ki ong naduh kata ka por haduh kan da wan ka sorkar British ki syiem marngiang ki la duh jait ïa ka jinglong syiem 7 kyrteng bynriew. Ka Hima Madur Maskut ka la duh noh ha ka snem 1651, kata ha ka snem ba u Syiem Jasamanta Roy u long u Syiem ha Synteng bad Jaintia. Te paralok, katkum kane ka khana ngi sngewthuh shai ba ki syiem kiba nyngkong eh ha Ri Lum Khasi bad Jaintia lane ha Synteng kumba nga ong, ki dei kine ki Syiem Madur Maskut lane ki Syiem Marngiang kiba la wan pateng na ka sniang kumba ong ka jingïathuhkhana, namar la jan baroh ki nongthoh Khasi ki batai kumta. Kane ka long ka jingïathuh ba lyngkot. Khublei shibun.